Hynrei ngin kren biang ïa ki jingsakhi jong U Blei ha kane ka phai sngi, ka sngi ba khnang bad sngewthuh jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei namar ka jingïalam ka jong u lyngba ka kyrta jong ka sngi. Ha kaba ïa ban shem lang bad kynthup lang na ka bynta ban shakri ba mynne ïa u kum u Trai bad Nongpynim jong ngi. Bad ha ka por ka sngewbha baroh ki khun ki jong U Blei, naduh ki para nongshai, ki pastor jong ngi, bad ïa baroh ki hep ki barit, ki kpa, ki khun samla, ki them synran, ki briew sipai, ki kyrteng ba thiang tam jong U Trai Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Bad khot lang ïa baroh ha ka janmiet, ha ka pynkynmaw ïa lade, katba ngi don ha ka jingshakri, ba ngi ïai mad ka bor bad ka jingïalam jong U Blei ha ka jingim jong ngi. To ngin duwai. A Blei Kpa sha bneng, ha kane ka phai jong ka sngi Trai ngi ainguh ïa me. Ïa ka miet na pat ka Trai ka por ngi wan don ha ki kyntang ban shakri ïa me. Trai ngi ainguh ïa ka bor ba ïeit ka la shim ïa ngi na u slap bad ka lyer. Ngi ïoh ka por Trai ban don ha ki kyntang ban shakri, ban ïaroh, ban pyndon burom ïa me U Trai Nongpynim jong ngi. Trai ngi duwai, ko Kpa sngewbha kyrkhu kynmaw ïa ngi. Ïalam ïa ka Trai ïa ka por ngi shakri. Da ba sdang ha ka bynta jong ka, kawei pa kawei ka bynta kaba don ka dep ka por. Ai ka long ka jingïalam jong u Mynsiem jong me. Ba ka long kaba ka bor bad ka jingïalam ka jingim jong ngi. Haba ngi im ko Trai hajan jong me ha ki por baroh. Shim te ko Kpa ïa ki bynta bad isynei bad map jingmut. Ïa kine baroh ngi dang Kpa ha kaba im bad pynbor U Trai Nongpynim Jisu Khrist. Amen. Ngin sdang ïa ki jingshakri ba sah lang ïa U Trai, 311. 311. A Blei ha me tang ha me hi ka don lut ka jingkyrkhu. Me long ka pupe ka jingsuk na jynjar me pynlait. Te nangno nangno ngan ym dih tang me, me la pyndam. Ki briew pyrthei ki pei ïa nga kim lah ïadap. A Blei ha me tang ha me hi ka mynsiem ka la hun. Ka sdang ka lem ka sngew ki ktien sngewbha ba bun. Me long ka bynta jong nga Trai ki hajar ki pyrta. Bad ka jingïaroh kan ym wai haduh katta. Hadien ka jingwai ka sngewbha ban khot Mister S Lamare. Sngewbha ban plie te U Blei ba don buh ha ka jingduwai. Ki lang jingduwai 311. A Blei ha me tang ha me hi ka don lut ka jingkyrkhu. Me long ka pupe ka jingsuk na jynjar me pynlait. ong kumne. Namar ka long ka Jubili, to ai ba kan long kaba kyntang ïa phi, phin bam ïa ka jingmih jong ka na ka lyngkha hi. Ha kane ka snem Jubili phin leit phai pat uwei uwei baroh sha la ka khyndew, haba phin die kaei kaei ha la u paramarjan, lane haba phin thied na ka kti u paramarjan, wat ïaban paralok hi. To thied ha u paramarjan jong me katba kum ki snem ba la lah naduh ka Jubili. Bad to ai ba u ruh un die ha me katba kum ka jingkheiñ ki snem ki jingmih. Men kyntiew ïa ka dor jong ka haba bun ki snem, bad men nang pynpoh ïa ka dor jong ka haba duna ka jingkheiñ ki snem. Naba u die ha me katba kum ka jingkheiñ ki jingot. Bad wat ïaleh jubor paralok hi, hynrei men sheptieng ïa U Blei jong me, naba nga long U Trai U Blei jong phi. To phin leh ïa ki hukum jong nga, bad to sumar ïa ki jingbishar jong nga, bad to leh ïa ki, ynda kumta phin ïoh shongsuk ha ka ri, ka khyndew ruh kan seisoh bha, bad phi ruh phin ïoh bam kdang, bad phin ïoh shongsuk ha ka. Uta uba shong ha ka jaka ba rieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga bad ka khut jong nga, U Blei jong nga ha uba nga shaniah. Naba u pyllait ïa me na ka shangkhawiah jong u nongriam bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Un tap ïa me da la ki sner, bad hapoh ki thapniang jong u men ïoh rieh ïa lade. Ka jingshisha jong u ka long ka stieh bad ka tieh ba men ym sheptieng na ka jingtriem mynmiet lymne na u khnam ba her mynsngi, na ka jingïap khlam ba ïaid ha kaba dum lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Naba me, A Trai, me long ka jaka rieh jong nga, me la pynlong ïa uba ha khlieh tam eh ïa ka jaka shong jong me. Kan ym jia ei ei kaba sniew ïa me, lymne kano kano ka jingïap them kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong me. Kumta ngi la ïohsngew ïa ki ktien lyngba jong ka janmiet, to wan ha jong lei jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, bakhuid long ka kyrteng ka jong me. Ngi wan ha kane ka nohphai jong ngi shisien shisien pat ko Kynrad, ïa kaban leh thaw burom ïa ka kyrteng kaba don bor, ka kyrteng kaba ngi dei ban ai ka jingïaroh bad ka jingmane. Trai ba ïeit, ba la siewspah ïa ngi kum ki khun ki jong me ko Kynrad, ngi don hapoh kane ka ïing ïa kaba la thaw khnang ïa kaba ngin ïoh ban tei ïa ka duwan jong jingïasyllok, ka jingshakri bad khamtam ban pynkhraw ïa me U Blei uba dei hok ban ïoh ka jingïaroh. Trai ba ïeit, namar kata ha kane ka por kaba mynta, kyrpang eh ko Kpa, duwai ha khmat jong me mynta kane ka balang hangne ïa kaba la seng ko Kynrad. Mynta ka la ïoh ïa kaban rakhe ka Platinum Jubilee kaba long ka lyngkhuh snem jong ka jingdap 75 snem jong ka jingïaid lynti jong ka balang ka jong me ko Trai. Nga duwai ha khmat jong me ko Kynrad Jisu ïa ki nongïalam kiba long ki nongsharai jong ka balang ka jong me, kiba peit kiba sumar, bad khamtam ha khlem da lah ban klet ïa ki nongprat lynti, ki nongseng, ki nongpynlong ïa kane ka balang jong me, kaba long ïa kaba la seng ha u nongrim, ha ka nongrim kaba long mawsiang ba skhem jong me, ka kyrteng U Jisu Khrist keiñ. Trai, nga duwai ha khmat jong me namar kata ba kine ki nongïalam kiba dang neh dang sah, kiba bud ïa ki dienjat jong ki nongïalam kiba mynshuwa, ki nang ïai ri, nang ïai sharai, ki nang ïai ïalam ïa ki kynhun kiba long u paidlang uba la siewspah jong me ha ka lynti Kynrad kaba dei dur katkum ka mon ka jong me, khamtam kaba pynsngewbha ïa me U Blei. Trai, namar kata ïarap ko Kynrad ba kane ka jingrakhe, ka jingleh kmen ka jong ngi Kynrad, kan long ko Kynrad kaba pynsngewbha ïa me U Blei, uba la thaw, uba la pynlong, bad uba long ruh u tynrai jong ka jingaiei. Trai, nga duwai ha khmat jong me Kynrad lyngba jong ka por ba mynta bad ki program kiba dang sah, kiba dang dei ban pyndep ha ka jingïadei bad ka jingrakhe ïa kane ka Platinum Jubilee jong ki. Trai, nga duwai U Mynsiem jong me un ïalam bad long ryngkat lem bad ka balang, ha kaba kin nang roi kyrhai na kawei ka por sha kawei pat, ha kaban shakri ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong me ko Trai, khamtam ban long ki sakhi, ban long ka jingshai sha ka pyrthei bad kiba don hajan jong ki ko Kynrad. Trai, kyrkhu lyngba ïa kane ka por jong ka jingshakri ruh ha kane ka khyllipmat kaba mynta, ha kaba u shakri jong me sa shisien un don ban ïeng lyngba ïa kane ka khyllipmat ïa kaba me la ibit ko Kynrad ban pyndonkam. Trai, isynei ban kyrkhu kaei kaei baroh ïa kaba la pynkhreh ko Trai, kan long ka khubor jingbam mynsiem ïa kaban sa ïa ngi iwei pa iwei baroh kiba lah ban ïohsngew, kiba don hapoh jong kane ka jingsap ka ïing ba kyntang ka jong me, ryngkat ruh kiba lah ban ïohsngew ryngkat ki kor pynsawa ko Trai, kan long ka jingkyrkhu, ka jingthaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi Kynrad hapdeng kine ki sngi kiba ngi im, kiba long kein ki sngi kiba dap da ka jingïaleh, ki sngi kiba tan ïa ka jingngeit ka jong ngi Kynrad, kiba dang ring tyrkhong ko Kynrad ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi ko Pa. Duwai ha khmat jong me Kynrad, namar kata ai ba u shakri jong me ïa wan pynïeng ïa ka por ban ïalap ïa ka khubor ka ktien jong me Kynrad. Ai kan long da shisha ka khubor ka jingpynthymmai ïa ki dohnud jong ngi iwei pa iwei baroh. Shimti ruh ko Pa ïa ka bynta ba sah jong ka jingshakri, ki program kiban pyndep lyngba ïa kane ka janmiet. Naba ka kyrteng ba kyntam nang Kynrad Jisu Khrist pan ngi ïa kane baroh. Amen. Ngi ïa Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng. Sa shisien pat, A Trai, ngi ha kane ka nongphai jong kane ka sngi ngi wan ïakynduh lang ïa kumba ngi long ha kane ka ïing ba kyntang ka jong me Trai. Na ka bynta ba ngi ïoh ban shakri ban pynlong burom ïa ka kyrteng ka jong me ko Kynrad. To isynei ban long ryngkat lem bad ngi, A Blei, naduh ba sdang jong kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me bad haduh ban da kut jong ka. A Trai, ngi ai ba kiei kiei baroh ki program ki pyndep, ki pyndep ki nongkynmaw ka long mynta. Bad kan long ruh da ka jingïalam jong U Mynsiem jong me, A Trai. Bad ngi sngewthuh ko Kynrad ïa ka khlem jong U Mynsiem jong me ngim lah leh ei ei. Bad kumjuh ruh Trai ngi sngewkmen shibun ïa kaba me la ai ïa ngi ïa ka mariang ko itynnad ko Trai. Hynrei to isynei ko Kynrad ïa kaban pyllait ïa ngi na kiei kiei baroh, na kine ki mawjynthut ki dei pynkiang ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Khnang ba u paidlang jong me ko Trai ba un ïoh ban shong da kaba suk bad da kaba kmen na ka bynta ban ïoh ban pyndep ïa ka jingshakri ka jong me. Bad khamtam haduh ban da ïohsngew ban shahshkor lyngba ïa ka khubor ka ktien ka jong me Trai ba ïeit. Bad ngi dap da ka jingsngewkmen ko Trai ba ïeit ha kane ka por, naba ka jingïakynduh lang ka jong ngi kum ki shakri ka jong me nangtei na ka balang Wahiajer kaba long ruh kum ka balang kmie ka jong ngi ko Trai ba ïeit, kiba la wan ïa kaban pynshit pynsyaid lem ïa ngi kum ka balang hangne ha Larnai. Na ka daw ka long ka jingrakhe bad pyndon burom jong ngi ma ïa ka platinum jong ka Jubilee ka jong ngi, ka jingdap 75 snem jong ka balang. Hynrei ngi sngewkmen shibun ko Trai ba ïeit ba ngi la ïoh ïa kaban pyndep ïa kane ka program bad ka jingsdang bad ka jingïaid lynti jong ngi kum ki khun kiba ïeit ki jong me ha kane ka taïew kaba ngi la ïoh ban plie bad ïa ka theme bad ban sdang ruh ko Trai ba ïeit ïa kane ka platinum Jubilee. Hynrei isynei ban ïarap ïa ngi ko Trai ba ïeit kum ki shakri ki jong me, naduh na ngi ki rangbah bad kumjuh ka jingïaseng kynthei, ka jingïaseng samla ba kin sa ïoh ban ai ka program ka jong ki kiba pher kiba pher. Trai ba ïeit ïarap ïa ki, ïalam ïa ki da la jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Bad kumjuh haduh ban da poi ka 20 tarik jong une u bnai u ban wan, ba ngin ïoh ïa kaban rakhe ban pyndon burom bad ha kaban pynkut bad ïa kaban khylliap noh ïa kane ka Jubilee ka jong ngi Trai ba ïeit. To isynei ko Kynrad ba ïeit ba ki program kiba pher kiba pher ba kan long da ka jingïalam ka jong me ko Kynrad. Bad kumjuh ruh ïarap ïa ngi ha kane ka por, A Blei ba ïeit. Bad haba kane ka khyllipmat kaba mynta, ha kaba ngi la ïoh ruh ïa kaban noh sha ka kam ka jong me Trai ba ïeit. Wat lada kine ki jingai ka jong ngi sha ka kam ka jong me lada ki long kiba rit ne kiba rit tam, to isynei ko Kynrad ba ïeit ïa kaban kyrkhu ïa ki bad da pynkyntang ïa ki shuwa ba kin rung sha ka kam ka jong me, A Blei. Bad kumjuh ruh nga duwai na ka bynta jong u shakri jong me Trai ba ïeit, uba dei ïa kaban sam, ba i pastor ba long i nongsam ka khubor ka ktien ka jong me ha kane ka khyllipmat bad ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga ngeit skhem ba kiei kiei baroh ka jingpynkhreh ka jong ngi kum u briew, ka jingpynjanai Trai kan da long ka jong me ko Kynrad ba ïeit. Ai ba kine ki khubor kiba in sa bet bad in sa sam hapdeng jong ngi kane ka khyllipmat, ba kan long ka khubor kaba dei por ïa ngi ko Kynrad, ba ngin long kiba shah shkor bha ïa ka, ba kan long ruh kaba nang shong khop hapoh la ki pla ki dohnud ki jong ngi. Ïarap ïa ngi A Blei ha kane ka khyllipmat, naduh mynta bad haduh ban da kut jong kane ka jingshakri jong ngi lyngba sa kawei pat ka jingshakri, ha kaba men isynei lem ïa ka ban ïalam ïa ngi, ha kaba U Mynsiem Bakhuid jong me un da ïai btin bad un da ïai long ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei. Sngew ko Pa ïa ka jingduwai, ha ka kyrteng Jisu nga pan ïa kine baroh. Amen. Ha kane ka por ngin poi sha kawei ka bynta, kaba ngin ïohsngew ïa ka khubor ka ktien jong U Blei lyngba i Pastor Gabriel, iba long i Pastor in charge jong ngi kum ka balang. I pynpaw jingsngewnguh ïa i Pastor hapdeng ki kam bun kiba dei pyndep. I la pynkohnguh ïa lade ban shim ïa ka bynta ba khraw ka ban sam ïa ka ktien jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka por. Te kane ka por shuwa ban ïohsngew ïa ka khubor ka ktien jong U Blei lyngba i Pastor, ngin sa snoh lang jingrwai 824. 824. Jingput Jubili ha jingïap Kalbari, ka sawa jam jingpynim ïa ngi. To leh sngewbha mynsiem ba swai, Jisu la jop ka sngi ba lai bad ngi ki koidi jingïap na ki jingkhum kin lai. U Pharaoh la u shun, um lah pynsniew ki khun, ba kiew shaneng sha ïing i pa ba bun. Jinjynjar ma ka ri khlaw ba ki ïa ki riewngeit pynsniew kam lah ba ri ha ki thap dieng. Lu kapten u babha. U sim jingsuk la jop, pyrthei jingthep bad pop, ka Sion ruh da bor jong u kan jop. Te mynta baroh ri sa shai na ïing jingdum, to mi sha lai ka bynta skhem ka jong ngi. To Jisu Trai ki phai. Don paidbah byllimbam ha pyrthei ki ju sah, ha pang bad pop, ha shitom bad jingma. Ha jingsuk jai bad ha jinghun, ki shong ha Trai ka khet u khun ki jingïaleh la wai noh, bym don shuh ki nongshun. I Pastor C L Susngi, u dei Pastor in charge jong ka balang, ha kajuh ka por u dei u moderator jong ka presbytery ka jong ngi. I Tymmen San Diwar Larpi, u long uwei na ki Tymmen San Rangbah na ka balang Sohphoh, bad u la long ruh u Tymmen San Rangbah uba don hapoh u pud jong ka presbytery ka jong ngi. Ïa phi ki Tymmen San jong ka balang hangne, ïa phi ki rangbah balang kumjuh, ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki khun samla shynrang bad kynthei. Ha kaba nyngkong nga sngew ban ai khublei snem Jubili phi baroh ha ka kyrteng kaba im, kyrteng kaba thiang tam U Trai. bad u Nongpynim ïa jong ngi u Jisu Khrist. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa ki khun jong ka balang kmie nangtai na Wahiajer, ruh ki tymmen basan, ki rangbah balang, kine ki choir, ki dkhot jong ka choir jong ka balang, ïa ka praise and worship team jong ka balang, kiba la ïa poi lang ha kane ka sngi. Kaba long ruh kaba bha nga lah ban ong, shi bynta na ka jingshakri jong ka balang ïa ka jingdap 75 tylli ki snem ha ka jingïaid lynti jong ka, bad ruh ha kaba ka la pynïoh bynta lem ïa ka balang kmie, kaba long ka balang kaba seng ïa kane ka balang hangne ha Larnai. Nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh bad burom ïa ka balang ha ka jingsngewdei jong ka ban ïa ai bynta lem ïa nga ruh haduh kane ka sngi kaba khraw ka jong U Trai. Ngam poi pyrkhat namar nga la kular ïa ka balang hangne ha Larnai ban ïadon bad ki ha kane ka 18 tarik, bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei nga la ïoh ban pyndep ruh ïa kane ka program. Bad ha kane ka sngi kaba mynta ngam poi pyrkhat ba ka balang kan ong ïa nga ban long uwei na ki nongkren. Bad katba ka balang ka dang pynbeit ïa kane ka program, nga la kum klet ïa kaei kaba nga la pynkohnguh ïa ka balang hangne ha Larnai. Namar ngam sngewdei ban kren arsien, lah ban ong ha kajuh ka Jubilee. Kyrpang eh ha ka dei ba kane ka jingdap 75 snem jong ka balang. Hynrei ynda haba nga la pynkynmaw, ynda la pynkynmaw ïa nga da u sekretari jong ka balang, ka leit jia ryngkat ba ha kane ka sien kaba mynta ruh ngan ïoh ngan long kum uwei na ki nongkren ha kaba ka balang nangtai na Wahiajer ka la pynbeit. Te khublei shibun eh na ka liang jong ka balang ïa kane ka program kaba phi la pynïoh ïa nga kum uwei na ki pastor in charge jong ka balang, jong ka district Wahiajer ka jong ngi, ban ïadon bynta lem sa shisien ha kane ka Jubilee jong ka balang Larnai. Kaba ïalade hi ngam kynmaw bad ngam ju poi phohsniew bad kynmaw ruh. Nga kynmaw ha por ba ka na ka liang jong ka Presbytery ka la ong ïa nga ban long kum uwei na ki pastor in charge jong kane ka balang. Nga kum babe bad klet ruh ban kylli ïa ka jingïaid lynti jong ka balang ha ki snem kiba nga dang don ryngkat bad ka balang hangne. Ym lap da ïohsngew kumne, kane ka balang ka la dap 75 tylli ki snem. Haba nga peit na sha kadiang bad na sha kamon, lane ha pyrshah jong nga, ngam lah ban kot, ngam lah ban kem ïa ka rta kaba ngi ïadon hangne. Lehse kiba bun na pdeng jong ngi hangne ka la heh ka rta jong ka balang ïa ngi kat kiba ïadon hangne. Lehse haba nga peit na ka liang ki shynrang, te haba hap baroh hapoh 75 snem, lait noh ïa une uba shong hangne. Une te u la tam shibun eh ïa ka rta jong ka balang. Dei na bynta jong ngi uba bun balang te, ngi te hapoh 75 snem ngi ïadon. Te ka long kaei kaei kaba ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ïalam lynti la ka jong ka balang ka jong u ha kine khyndiat snem leit noh. Ka 75 snem, ka Platinum Jubilee, ka long kaei kaei ki snem kiba jrong kiba ngi kum ka balang hangne ha Larnai ki la dei ban ïaid lyngba. Lehse lada ngan pyndonkam da kawei ka kyntien, kita ki lynti kiba khoh ruh khoh ram, ki at ki them jong kane ka jingim ngim da tip haduh katno. Dei ka balang hangne ka tip ïa kata. Ngam shym la ïoh lad ban pule ïa ka history jong ka balang namar ba nga dang shu ïohi tang ïa ka dur jong ka souvenir kaba ka balang ka la pynkhreh. Na ka liang jong nga hadien ha ka jingshisha, ha ka jingbun kam, hadien ba ka balang ka la phah ïa ka message kaba ngan ai kum uwei na ki nongkitkam na ka liang jong ka Synod, ngam shym la pyrshang ban trace ïa ka history jong ka. Hynrei nga shu kmen namar ba kumba la ong mynta, ha ka jingïaid lynti jong ka balang kaba 75 tylli ki snem, ka long kaei kaei kaba khraw, ka long kaei kaei kaba don burom ban kynjoh kat kine ki tylli ki snem kiba kum ka balang ka dei ban ïaid lyngba. Dei kaei kaba nga sngew ban ong ha kane ka janmiet kaba mynta ka long ka jingnguh ïa U Blei lyngba ka kti kaba sbun ka jong u kaba la ïalam lynti ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Kyrpang eh ha ka balang hangne. Kum shi bynta na ka jingkhublei, nga sngew dei nga la ïoh ruh ban ai ka message na ka shuki kaba ka don, khamtam eh na ka Synod ka jong ngi. Shi bynta ruh nga sngew ruh ban wanrah kum uwei na ki nongkitkam ha ka Synod ïa ka jingkhublei kaba kyrpang eh na ka bynta jong phi kum ka balang hi baroh kawei. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi ba phin nang roi, ba phin nang san, khamtam eh ba phin nang ïa ïaid ha ka jingïeit, ka jingïeit iwei iwei pat, ba phin nang tei ban pynïar ïa kane ka ïing jaiñ, ïa kaba U Trai u la shaniah ha phi ban pynïar ïa ka. Ha ka jingïalap kaba nga la ïoh ban ïashim bynta lem bad phi ki khun jong ka balang, na ka bynta jong phi kiba leit jingïaseng ha kane ka jingïaseng ïalap kaba ngi la ïoh ha ka 18 tarik, nga la kynmaw ïa kawei ka bynta kaba nga la buh kum ka phang pdeng jong ka jingïalap ha katu ka sngi bad ha katu ka janmiet ka long ka thong jong ka jingim. Bad ngam klet ïa ki lai tylli ki bynta, ïa ki lai tylli ki bynta kiba nga la buh haduh kat haduh ba ngi lah ban sngewthuh. Bad ïa kane ka jingïalap ka thong jong ka jingim la pynshong nongrim ïa ka na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong. Hangto ngin shem bad ki don lai tylli kiei kiei kiba la ïalap ruh ha katu ka janmiet. Ka bynta kaba nyngkong kata ka long ka jingwad jong ngi ïa ka lynti kumno ba ngin ïaid. Ka bynta kaba ar pat ka long ba bad no ngin ïaid ba ngin poi shaduh kata ka thong ïa kaba la buh tyngka ïa nga ba ngan kot. Bad ka bynta kaba khatduh eh bad kata ka dei ka kul, kata ka dei ka thong kaba nga la ïoh, nga dei ne em ban poi sha kata ka thong. Ki para bangeit ba ïeit ha U Trai, ha kane ka janmiet jong kane ka sngi, ha kane ka janmiet kaba mynta pat, lehse phi la ïohsngew namar nga la ju kren ruh ïa kane ka bynta na ka ktien jong U Blei. Bad kata ka long ka jingïaroh jong kita kiba dei ban ïoh ïa ka. Ka jingïaroh na ka bynta kito kiba la ïoh pdiang ïa kata ka jingïaroh na ki. Na kata ka daw nga la jied ïa kane ka bynta na ka ktien jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab jong kaba nyngkong u Samuel, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 12. Ka kitab kaba nyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 12. Bad halor kane ka dkhot, ngin ïa pule bad shahshkor ïa kane ka dkhot kaba ong kumne. Te u Samuel u la shim ïa u maw bad u la pynïeng ïa u hapdeng ka Mispa bad ka Shen, bad u la khot kyrteng ïa u u Ebeneser, u da ong, haduh kane U Trai u la ïarap ïa ngi. Kane ka dei ka bynta kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi khamtam eh ha ka jingkren na ka ktien jong U Blei kaba long ka khubor kaba U Blei u la pyrshah lyngba u shakri barit eh jong u ha kane ka janmiet ban pynsngew hapdeng jong phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Te shuwa ba ngin ïaid sha kane ka khubor na ka ktien jong U Blei, nga kwah namar ka ju long ka rukom ïa nga, wei ba nga la ïeng ha jaka kaba kyntang, nga sngewtynnat eh ban kynnoh ïa ki sur jong ka jingrwai kaba ju ai mynsiem ïa nga u shakri barit eh jong U Trai ban ïalap bad ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 137, Pha A Trai ïa la jingsawa. Pha A Trai ïa la jingsawa, mynta da ka bor bakhraw ban ïaleh ïa ka ktien jong me sha u briew um lah kan paw ïaid kylleng ding bneng tang ka bymman ban jingmeng. Ka ktien jong me ka la biang ban ïalam sha kut ka khlaw. Long ka ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ba bneng, katno ngi dap da ka jingsngewnguh khraw, eh me A Blei, ha kaba shisien pat me la pynïoh ïa kane ka por kaba kyntang eh, ha kaba ngi don ruh ha kane ka ïing kaba kyntang, ko Kpa ba ïeit eh. Na kata ba ngin ïoh ïa ka ban shakri ban pynburom ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba khraw bor ka jong me. Ngi sngewbha ban ainguh eh ïa me ruh ko Trai, na ka bynta ka janmiet jong kane ka sngi, ha kaba sa shisien pat me la ibit ruh ban pynïeng ïa la u jong shakri eh u jong me, ban kren ïa ka ktien kaba khuid jong me hapdeng jong une u paidlang uba dang khmih bad ap dngong ban ïoh ïa ka ktien kaba pynbor jong me. Kyrkhu A Trai, namar kata rah ruh ïa u shipor ka kamra jong ka jingmynshlei ka jong me. Shah ruh ba kano kano kaba mih noh na ka sut kaba tngit jong U Trai kan ym long da ka jingstad ka jingpynah u thylliej jong u briew. Dei shah ko Trai ba kiei kiei baroh kiba ngin sa ïohsngew kane ka janmiet kan long beit kaba khein ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa u paidlang u jong me, kyrkhu ïa la ka jong ka balang ka jong me ko Trai ba ïeit. U ngi sngewbha ban ainguh ïa me namar ka jingpyntip ka jingïaid lynti jong ka ha ka jingdap 75 tylli ki snem. Trai ba ïeit eh, bad ngi ngi duwai ba katba ka balang ka dang don hapoh kane ka jingshakri ïa me, katba ka dang pynburom ko Trai ka jingdap 75 tylli ki snem, leit jngoh kyrpang ko Trai ïa ka. Kyrpang ïa ki longïing longsem A Blei. Trai isynei ban nang ïalam ïa ka ba kan nang lah ban ïaid pat ko Trai ha ki sngi ki snem kiba dang wan. Kat haduh ruh ba kan da ïoh ban mad ko Trai ïa ka jingdap 100 snem. Trai ba U Blei ngi duwai ruh ha kane ka por sa shisien, rah ïa ngi ko Trai shipor ka kamra jong ka jingmynshlei ka jong me. Ai namar kata ba ngin ïohsngew ïa ka ktien jong me, bad ba ka ktien jong me kan ïoh jaka ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Katba ngi dang don ka ïing ba kyntang jong me ban sngap ïa ka ktien jong me, shah ruh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me un da ïaid laitluid hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Namar kano kano ka ktien kaba mih na u shakri barit eh u jong me ko Trai, kan ym long thylli ko Trai. Dei ka da ïoh jaka ko Trai ban rung ha ka dohnud ka jong ngi. Namar kata ngi da thrang eh ko Trai ban ïoh mad ïa ka. Ka burom ka jong ngi ai sha me ko Pa ba ïeit eh. Sngew ïa ka jingduwai jong ngi. Map da ki leh ki pop ryngkang. Ha ka kyrteng U Trai Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ngi pan ngi da ngi baroh. Amen. Ngan pule biang ïa ka dkhot na ka ktien jong U Blei kaba ong, te u Samuel u la shim ïa u maw bad u la pynïeng ïa u hapdeng ka Mispa bad ka Shen. Bad u la khot kyrteng ïa u u Ebenezer, u da ong, haduh kane U Trai u la ïarap ïa ngi. Ka khubor kane ka janmiet kumba la ong mynta ka dei na ka bynta kito kiba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh. Na ka bynta kito ki dei ban ïaroh ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Lehse na ka ktien jong U Blei ki ïathuh ïa ngi kumta. Ngim lah ban len ïa kane ka jingshisha. Lehse kyrpang eh ïa la ka jong ka balang hangne ha Larnai. Phi lah ban ong, phi lah ruh ban phai dien khyndiat ban peit ïa kaei kaba U Trai u la ïalam ïa ka jingïaid lynti jong phi. Bad lehse phin kylli halde marwei marwei. Bad ban phin buh ruh ïa kane ka jingong kumba ka ktien jong U Blei ka ong, haduh kane U Trai u la ïarap ïa ngi. Ka kitab jong u Samuel ka dei kawei na ki kitab kiba khraw, ïa kiba la thoh ruh ïa ka da u Samuel hi. Ba la thoh ruh ïa ka ha ki sngi kiba khatduh jong u. Bad la ong ba une u Samuel u dei u khun jong u Elkana, uba ka shnong jong u ka dei nangtai na Ramathaim, na Ramathaim Sophim, bad ka kmie jong u ka dei ka Hana. Phin pule ïa kane ka kitab kaba nyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, phin shem ïa kane ka jingong na ka ktien jong U Blei. Ba la kha ïa u, la ong ba la kumno kumno ha ka snem 1105 hashwa ka jingwan jong U Khrist. U la long u nongbishar bad u la long ruh u nongïathuhlypa. Bad kane ka la jia khamtam ha ki sngi jong u ha ka snem 1067 2015 hashwa ka jingwan jong U Khrist. Bad la ong ruh ba dei ha ka por jong u, ha ka dei ha ka por jong u Samuel, ba ki khun Israel ki shah jop thma bunsien bunsien eh ha ki Philistia. Bad haba ki la shah jop thma kumne, namar kata la ong ba ïa ka synduk ka jutang ka jong U Trai la knieh bad la rah ïa ka sha ka hima Philistia. Phin pule kitab jong u Samuel nyngkong ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 11. Haba ngi pule ha kane ka dkhot, ngi shem ïa kane ka ktien Ebenezer. Kane dei ka ktien Hebrew kaba ka wan ha ki ar tylli ki jingkynnoh. Kaba nyngkong ka dei ka Eben, nangta kaba ar ka dei Ezer. La pynbi lane pynjat, la pyndait, la pynïadei ïa kane ka ktien ha ka ktien Ebenezer. Ha kaba la ong ngi la ïoh ïa ka ktien nongwei, stones of help. Kaba mut ruh ha ka ktien Khasi u maw jong ka jingïarap. Ïa kane ka ktien Ebenezer la shu shim ïa ka, hynrei ka dei ki don ki shnong, ki don ka kyrteng shnong la buh, la shait khot, la ju khot ïa kane ka ktien Ebenezer. Lada ngin pule kitab Samuel hi kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4, 1, ka dkhot kaba 5 ruh, ka dkhot kaba nyngkong hi, phin shem ba ka dei ka la ïathuh ïa ngi ba ka dei ka shnong. Ki don ki daw ruh ki lok ba ïeit ha U Trai ha kane ka janmiet, kiba pynlong ïa u Samuel ban pyndonkam ïa kane ka ktien. Bad kaba kyrpang eh namar ba ki Israel, kumba la ong hynne, ki shait shah jop thma ha ki Philistia bun bun sien eh. Bad kaba kham sngewsih eh bad kata ka long ba ïa ka synduk ka jong U Trai, kaba la dei ban bat ïa ka tang da ki lyngdoh, ki shah knieh ha kine ki nong Philistia. Long ba haba kane ka dei ka por kaba la jia, ka dei ka jingjia kaba sngewsih bad kaba shakri ha ka jingïadei jong ki khun Israel bad ka thma pyrshah ïa ka Philistia. Dei na kata ka daw, ha ka jingshah jop thma, ha ka jingïaleh jong ki khun Israel, ong ba ïa ki khun jong u Eli Lyngdoh, u Eli Lyngdoh, ba long ruh u lyngdoh ha ki sngi jong u Samuel, long ba la pynïap ïa ki baroh arngut. Ki khun jong ïa u Hophni bad ruh ïa u Phinehas la shah pynïap ha ka thma kaba shyrkhei. Bad lada phin pule ruh ha kane kajuh ka kitab, ka lynnong kaba 4 dkhot 11, la ïathuh ïa ngi kumta. Bad kaba kham sngewsih eh bad kata ka long, ynda haba u Eli Lyngdoh u la ïohsngew ïa kane ka jingjia kaba sngewsih, haba ki Philistia ki la jop thma ïa ki Israel, ki khun Israel. U Eli Lyngdoh u la ïohsngew ruh ba ïa ki khun jong u la pynïap baroh arngut. U ïohsngew ruh ïa ka burom jong U Trai ka la jah noh na ki khun Israel. Ktien jong U Blei ka ong, u la kyllon, u la hap noh bad u la ïap noh. La ïathuh ba lada ngin pule ha kane ka kitab jong u Samuel, ha kane ka lynnong kaba 4, la ïathuh ïa ngi ba dei ha kaba kum kane ka por, dei ha kaba kum kane ka por, ka pyrsa kurim jong u Eli Lyngdoh, ha ka jingjia kaba la jia, la ong ba ka la dei ruh ka por kaba kan kha khun noh. Bad haba ka la kha ïa u khun, ka la ai kyrteng ïa u, u Ikhabod. U Ikhabod kaba mut ka burom ka jong U Trai ka la jah noh na ka jaitbynriew lane na ka ïing Israel baroh kawei. Dei na kata ka daw, ynda haba u Samuel u ïohi ïa kane ka jingjia, dei na kata ka daw ynda haba u Samuel u ïohi, ki ïa kat kane ka jingjia burom. Namar kata u la khot bad kyntu ïa ki khun Israel ba kin ïehnoh ïa ki blei Baal, kin ïehnoh ïa ki blei thaw ki jong ki, kin ïehnoh ïa ki blei Astarot bad ïa ki blei Baal. Bad ba ki khun Israel kin da kylla bamut ban phai khmat noh sha U Trai. Khnang ba lymda kumta, ka jingjot, ka jingjot kaba khraw kan jia ha ki khun Israel. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, katba u Samuel u dang dawa ïa kane, u dang ai ïa kane ka warning hapdeng na ka bynta ki khun Israel. Kaba sngewtynnat ong ka ktien jong U Blei ba ki khun Israel ruh ki la kohnguh ïa kane ka jingong jong U Blei lyngba u Samuel. Bad ynda haba ki khun Israel ki la pynkohnguh ïa lade haba u Samuel u la duwai ha khmat jong U Blei, u la ïasaid ha khmat jong U Blei miet la ba sngi, ka ktien jong U Blei ka ong kumta. Katba u dang kyrpad jam kumne, ki kambah kiba shyrkhei, kiba khraw. Bad kata ka long ha kaba U Trai u la shah shkor ïa ka jingduwai, ïa ka jingkyrpad jong u na ka bynta ki khun Israel. Ïa aïu ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw, ka ong ba la pynjot ïa ka Philistia da ka jingjot kaba khraw haduh katta katta, ha kaba U Blei u la tied ïa ki da u pyrthat. Bad ka la long ka jingjot, ka jingjop kaba khraw ïa ka jaitbynriew Israel. Bad dei na kata ka daw, ong ka ktien jong U Blei, haba ki khun Israel ki la ïohsngew ïa kane, namar kata ban pynsah nam, pynsah burom ïa kane ka jingjia kaba U Blei u la leh phylla ïa ki khun Israel. Bad ka mih ka jingong haba ïakynduh lane ïatyngkhuh mawsiang kumne. Sa shisien i kumba U Blei um don shuh. U la ibeiñ bad leh beiñ ïa ki. Nangta ki mih ruh ki jingpyrkhat kiba har rukom, kat haduh ban pynphai ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka jingïadei jong u briew ban jngai noh na khmat jong U Blei. Bad hateng hateng ki da wad ïa ka daw, balei ba ka long kumne ha ka jingim jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh shai, ki long ba ïeit ïa U Trai. U la kular, phi long ki briew ki jong nga, bad nga long U Blei jong phi. Dei na kata ka daw nga sngew ban ong ba ha kane ka janmiet kaba mynta, u pynpaw ïa la ka jong ka jingim. U pynpaw ïa ka jingdon jong u ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Kumba la ong mynta, to ngin ïa phai sha kane ka dkhot. Ha kane ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 10, ka ktien jong U Blei ka ong kumno. Lada ngi sngew ba ha ka jingïaid lynti kaba dap da ka jingeh, ka jingeh, Blei u khot ïa ngi ba ngin phai khmat sha u ha ki por baroh. Blei u khot ïa ngi ba ngin pynrit ïa lade. U Blei u khot ïa ngi ba ngin wad ïa ka khmat jong u. Bad lada phin leh kumta, phin shem shisha ïa kata ka jingdon ka lem ka jong U Blei. Ka don kawei ka longkmie ha ka jinglong kynthei khynnah, nga mut ban ong, ha ka jingsah khunswet jong ka. La ïathuh ba kane ka longkmie ba ki khun um don shuh, ki khun ki kti jong ka baroh khoit ki la ïap lut. Bad ka sah marwei ha ïing trep iba ka shong. U don uwei u nongïalap ba shu wan, wei ba u poi ha kane ka shnong, u shait leit jngoh ïa kane ka longkmie. Bad man kaba u wan u ïohi ïa kane nangtai na phalor, u ïohi ki dak dang don bun kiba rung kiba mih. La ïathuh, la ïathuh ba katba dang don kiba wan kiba rung, ka mut kane ka briew ka dang don. Bad la ong ba ka dei kawei na ki longkmie kiba im ka jingim kaba hajan eh ha U Blei ha ki por baroh. Ba la ong ba ha kata ka sien kaba une u nongïalap u wan ban leit jngoh ïa kane ka longkmie. Bad na phalor ïohi ba ka la don ka jingkynjah. Na phalor la ïohi bym don shuh ki dien rung ki dien mih. Hynrei ynda haba u la rung ha phyllaw jong kane ka longïing, ha phyllaw jong kane ka longkmie, shuwa ba un rung, shuwa ba un rung, u da tied ïoh ym don briew shuh. Dei mar syn tied la don kata ka tymmen kaba shong ha kane ka ïing. Ban plie mar syn rung kane ka ïing. Wow, ka itynnad kane ka longïing. Wow, marwei ka don ka ïing kaba dap da ka jingkmen. Ka ïing kaba iphuh iphieng. Haduh katta katta. Une u nongïalap u la lyngngoh. Bad u la kylli ïa kine ki ktien, ko mei, nga shu kwah ban tip kum u briew uba ïaid ngam ju kham lap kaba kum kane ka jait ïing. Hapdeng ka ïing ka, namar ba ka long ka ïing kaba sah konswet sah kynthei khynnah. Hynrei ynda nga la rung ha kane ka ïing, ngi i ba ka don ka burom kaba khraw. Ka ïing kaba shngaiñ. Nga kwah ban tip ko mei ïeit, balei ba kane ka longïing jong phi ka leit long kumne? Ka jubab kaba shai eh na kane ka longkmie ka ong kumne. Phi khun, phi khun, haba U Blei u don, bad hapdeng jong ka jingeh, hapdeng ka jingkyrduh jong ka jingim, hapdeng ka jingsah khunswet rangli, dei ka don ka burom ka jong U Blei kaba ïai phyrnai ha ka longïing longsem ka jong phi. La nga ïaid ïa ka them ka syrngiew jingïap, ngam sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat lem bad me. Nongrwai Shem Syiem u ong, shi lynter bad lu nongpynim, nga sngewsuk nga sem sngewbha. Kata ka dei ka jingshem jong u briew uba mad ïa U Blei ha ka jingim jong u, bad u shem ruh ïa ka jingdon ka lem ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar, u Samuel haba u kren kumne, kaei keiñ kaba pynlong ïa u ba u ong kumne? Haduh kane U Trai u la ïarap ïa nga. Haduh kane U Trai u la ïarap ïa ngi ka jaitbynriew Israel hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen jong ngi. Hynrei U Blei u la ïarap ïa ngi. Ka bynta kaba ar ka dei ka jingkular jong U Blei ïa kita kiba shaniah ha u. Ka jingkular jong ki khun Israel ruh ban shakri hok ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ka jingkular hangne ka mut ban leh ei ei. Ban leh ei ei na ka bynta mynta bad ka lashai. Kam long kaba mynta te eh, hooid, nga mut ban ong, kam long mynta te hooid, lashai te em. Dei hangne ka jingkular ka long kaba hooid, hooid, kaba em te em. Ka dei ka jingkular kaba U Blei, nga mut ban ong, ka dei ka jingkular kaba u Samuel u ïeng ha khmat jong U Trai. Ban kular ha khmat jong U Trai, ban leh bad ban shakri ïa u. Kumba u nongrwai Shem Syiem u ong, katba ka jingim jong nga ka dang sah, ban shakri ïa U Trai. Ki long baieit jong U Trai, ka jingthmu kongsan eh ruh ha kaba kum kane ka janmiet nangta kane ka ktien ka jong U Blei. Lyngba kane ka jingkular ka long ba ki khun Israel kin tip bad kynmaw. Kynmaw ïa kaei kaba la leh na ka bynta jong ki, ïa kaei kaba la jia ha ka jingim jong ki, ba kin ym klet ïa kane bad ban ai ruh ïa ka jingkular ha khmat jong U Blei. Kumba la ong mynta, haba ngi phai jong ki sngi jong ngi, kiba bun ngim lah ban pyndep ïa la ka jong ka jingkular kaba ngi la kular ha khmat jong U Trai. Bun sien, bun sien, haba ngi kynduh ïa ka jingeh ha ka jingim, ngi phai dien noh. Wat ïa ka jingkular kaba ngi la kular ruh ngi klet noh. Ngi shukor da lade lade ha khmat jong U Blei. Bad khamtam eh ki long baieit eh, haba ngi shem bha ha ka jingim, ngi sngew shlur ban leh ei ei na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai lane ban shakri hok ïa u. Bun sien, bun sien ha ka jingïaid lynti jong ngi ki khun jong U Blei, ka jia long ha ka jingim ka jong ngi. Bad U Blei u kwah ïa ngi ba ïa kaei kaba ngi la kular, ïa kata ngin pyndep ïa ka. Nga kwah ban ïai ban ïa kane hashwa ba ngin ïaid sha ka phang kaba khmat eh. Ïa kaba nga ong nga kular hooid te hooid. Ïa kaba nga ong em te em, long baieit eh. Kam biang long baieit eh. Nga kynmaw nga shait lap ïa kane kum u shakri barit eh jong U Trai ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki khun jong U Blei. Bad nga kwah ban pynphai khyndiat eh sha ka jingïalap, ka jingïaseng ïalap kaba ngi shait pynlong kum ka balang. Bad ki nongïalap, ha kaba kut eh na ka jingïalap ka jong ki bun sien bun sien, ka don ka altar call ne ka jingkhot ban wan shakhmat. Bad ki don ki counsellor haba ki ïasyllok, ki da pynkular ruh ïa ki. Bad ki la kular ïa kata ban shakri hok noh, ban kylla ba mut. Ka long kaei kaei kaba itynnad. Ka long kaei kaba idon burom. Ka long kaei kaei kaba ishngaiñ ïa ka balang, haba ka don ki khun jong ka balang kiba leh kumta. Hynrei kane ruh ka long tang shipor. Bad kine ruh tang shipor ki jah noh. Ki long kum u stait uba rong noh ka lyer bad kim neh. Ki para bangeit ba ïeit eh ha U Trai ha kane ka janmiet kaba mynta, U Blei u kwah ïa ngi ba ka jingkular ki long kiba skhem. Kaei namar kata nga kwah ban buh hapdeng jong ngi ka janmiet kaba ngin kular haba ngi ïohi katne U Trai u la ïarap ïa ngi. Kaei kaba ngi don ban kular ha khmat jong u. Namar kata shuwa ba ngin jam ïa kane, nga kwah ba ngin phai sha la ka jong ka jingim. Namar katne ngi la poi hangne, ym ba ngin shu sngap kai ïa ki khubor kiba ngi don ban ong la ka jong ka jingtur kaba na ka ktien jong U Blei. Nga sngew ban ong, haba ngi wan kumne, ka don ka jingthmu ka jong ngi ban leh ei ei kyrpang ei ruh ïa ka balang hangne. Lane phi kum ka balang, haba phi ïa kut ban rkhie ïa kane, ynda la kut ha ka 20 tarik jong u bnai April, kan shu kut noh, close noh ïa kane ka chapter kaba mynta. Phin khang kyrdem noh ïa kane ka lynnong kaba shu ïaid baroh shi katta. Ki long ba ïeit ha U Trai, ha kane ka janmiet kaba mynta nga sngew ban ong, kam long kumta te. U Blei u khot ïa ngi ban kular lyngba kane ka shakri jong u, ban leh ei ei na kata ka kyrteng ka jong u. La phi sngew dei ïa kane ka khubor na ka ktien jong U Blei. Blei u khot ïa ngi namar kata ba ngin ïeng ha khmat jong u bad ba ngin ong, Trai, nga kular ban ïeh noh ïa ki kam thala kiba nga ju mlien baroh shi katta. Trai, nga kular ban ïeh noh ïa ki kam ba thala kiba nga ju mlien ban leh baroh shi katta. Kiei kita ki kam thala? To nga shu jer kyrteng iwei ar. Lehse baroh shi katta nga ju mlien ban im ha ka bam ha ka dih. Kum ka balang ki khun jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta, phi sngewdei ne ban leh bynta bad ban ong, naduh mynta ngan ïeh noh ïa ka bam ka dih. Ngan ïeh noh ïa ka bam ka dih. Bad ha kane ka janmiet kiba phin ong, une u dei u maw uba ngan seh ban pynïeng ha khmat jong U Blei ha kane ka Jubili kaba kum kaba la dap. Phi nud ban leh ïa kata? Ki kam ba nga ju leh, ong nongrwai Mynsiem, ngam leh shuh mynta, namar ba naduh ba la pynim ïa nga. Ish, ka jingïaid lynti jong ka balang 75 tylli ki snem, ka la leh ïa kaei kaba khraw, ka la pynim ïa shibun ki mynsiem kiba kordor ha khmat jong U Trai. Te lada ka don sa kiwei pat, lehse ka jingim jinglong, ka jingsngew sarong ha la ka jong ka jingim, ka jingsngewlah kaba kat ma nga, ym don shuh. Shu mutdur mynta lok ba ïeit eh, ngan ong da lade ba ïa kane ruh ngan ïeh noh. Ki kam ba nga ju leh ngam leh shuh mynta. Lada nga dei u briew ba sngew sarong ha ka jingim, ïa kane ruh ngan ïeh noh. Nangta kum la ong mynta, lada ïa kano kano ka jingsniew kaba ju mlien ban leh, baroh shi katta nga ju mlien khamtam ha ka sngi U Trai. Ngi shi nongkyndong nga tip bha ïa ka rukom jingim jong ngi. Nga ju mlien, wei la poi ka sngi U Trai, ban leit sha khlaw sha btap, ban pynsngewbha ïa lade bad kane ka pyrthei. Kane ka rukom jingsngewbha pyrthei jong ngi ki nongkyndong ka dei kawei ka rukom. Lehse ha kane ka janmiet na ka bynta ïa kaba kum kita ruh ngan klet bad ïeh noh ïa ki. Nga kynmaw kawei, ka don kawei ka longïing. Ha kaba don, ha kaba ka dei ka longïing. Kaba lehse nga lah ban ong shiteng kaba shakri Blei. Shiteng pat kaba shakri ïa ki ksuid. Ba la ong ba ka longkmie jong kane ka longïing ka dei ka briew kaba riewblei haduh katta katta. Katba u kpa pat ka long pyrshah ïa ka. Une pat u da isih ïa ka, ha ka sha u dei u Khristan. Tang ba u da isih ïap isih im ïa ka kmie namar ba ka beh sha ka jingïaseng. Khamtam ha ka Sngi U Blei kam ju don ïing mo. Phi i ba ka don ki program, kata ka program jong ngi. Naduh dang step ïa mih ban leit jingïaseng. Na kata ka daw um ïoh kat kaba u kwah khamtam ha ka Sngi U Blei. Ka sngi kaba u ïoh ban leh katba mon shong thait thiah sngi katba mon ïalade. Nangta u shait lum ruh ïa ki paralok kiba u ïeit u ïeit. Nangta ban ïa shong ban ïa bam ïa dih ha ïing. Na kata ka daw kane ka jinglong jong ka kmie ka pynbitar ïa une u kpa ki khun. Katba kane ka kmie ki khun pat ruh kaba sngewtynnat ban pyrkhat ka long ba ka man la ka miet ban la ka step ka duwai na ka bynta jong u. Phi, mar da pyrshah. Jia aïu? Long ba ka don kawei ka sien. Katba u dang pyrthen kumne ka jingim jinglong jong u. Um tip ba ka kmie ka don haei. Kat shaba war ruh. Kat shaba war ruh um lap. Ynda kumno ruh kumno shu ïohsngew mylum mylai ka jingsawa. Bad ynda haba u la ïohsngew mylum mylai kata ka jingsawa, tip jia aïu, u la sngap tuh. Kane ka kmie ki khun jong nga ka leh aïu. Ynda haba u la leit kham hajan hajan jong itei kamra, u ïohsngew ba ka kmie ki khun ka duwai. Bad ha kaba duwai, kaba kham bun ka jingduwai, ka pynmih ïa ka kyrteng u kpa ki khun jong ka. Threat, u kyndit. Nga te baroh shi katta. Nga te baroh shi katta bad ki im pyrthei, bad kaba ham ka byrngem byrsit ïa ka kmie ki khun. Dei katba ka kmie ki khun pat mih la ba step pleng ka duwai na ka bynta jong nga. Bad kaba kham sngewtynnat ban pyrkhat ka long ba ong kata ka jingjia ba u Mynsiem jong U Blei u la ïoh ban rung ha u. Bad ha kata ka jingrung jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong u, lashai mynstep kumno ruh kumno ha ka step Sngi U Blei. Mynno ri mynno te u la khie dang step ban pynreh, nangta ani ki phone ruh shaphang shane shatai ban ïa phone bad ki paralok khnang ban ïa kynduh ban ïaleh sngewbha. Kaba sngewtynnat eh ban ïathuh bad kata ka long ba une u lok ha kane ka step jar jar. Ynda haba ka kmie ki khun ka sdang ban leh, ban khreh leit jingïaseng, une u la ïa pynrap lem ban pynkhreh bad ka kmie ki khun. Ka kmie ki khun ka la kylli balei kumne. Ynda ka la wan ka jingïaseng kaba nyngkong, une u la dep ban sum ban sait, u la ïa khreh lang ban leit jingïaseng bad ka kmie ki khun. Ong ba kata ka longïing naduh kata ka janmiet hi, naduh kata ka janmiet hi, la ïoh mad ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong U Trai. Bad ka kmie ki khun ka la ong, ko kpa, kaei kaba pynlong ïa phi ban phai khmat sha U Blei ha ki por baroh? Nga mut ban ong, namar ba ha ki por baroh phi ju isih ïa nga ba nga leit jingïaseng. Phi tim phi mai ïa nga. Hynrei mynta pat phi kylla ba mut. U la jubab, kmie ki khun, ka dei na kata ka daw jong phi. Ka dei na ka daw jong phi keiñ kaba pynlong ïa nga ruh ban tip ïa une U Blei uba phi shakri. Ki lok ba ïeit ha U Trai, ha kane ka janmiet kaba mynta kiba bun na pdeng jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong kane ka jingim, ngi ngop ha ka jingthala kiba har rukom. Nangta ym tang kata, ha ka jinglong khwan myntoi jong kane ka jingim, ngam tip la ha phi hangne ka don ne em, nga shu pyrkhat ba ha ka jinglong briew jong ngi ka don kaba kumne ka jait jinglong ruh, kaba long kawei na ka jingsniew kiba shyrkhei tam, kiba ktah ïa ka long briew man briew jong ngi. Khwan myntoi te phi, i para marjan marpam ju kham ïa don ka jingïasuk. Ha ka ktien jong U Blei ka ong ba phin ïeit ïa ki para marjan, hynrei ha kane ka jinglong kaba kum kane ym ju don kaba kum kata. Ïa phi mut, i jaka iba shipruh ruh kwah ban ïoh lut. Nga kynmaw lei ïa kane kaba la jia wat ha ki sngi kiba mynshuwa. Phin kynmaw ïa u syiem Saul mo? Nga mut ban ong ïa u syiem Ahab. Ha ka jingïakwah jong u ban ïoh ïa ka kper soh jong u Nabot, Ani kane ha Trai, ha Trai ïing jong nga ka don. Bad ki itynnad, bad ka seisoh. La pan ïa kane ka kper soh. Pan ïa kane ka kper soh, sngewbha sa ai ïa nga. Ni nga itynnad eh, namar ka dei artat hajan ïing jong nga, shu ai noh seh. Lada phi kwah, lada phi ong ban ïa bijli ruh nga kloi, ong u Syiem Ahab. Ka jingong jong u kaba dei, u Syiem Ahab, ka long kaba dei. Sngap bha. Lada me kwah ba ngan siew ïa ka da ka dor ruh ngan ai. Hynrei une u Nabot pat uba plie kyndat, tang ka dei ka jaka mo, sa kawei artat, ka dei kaba buh jong u barim bajah, te ban shu ai kumta sngewlong. U la ïathuh hok ïa kata. Hynrei ha ka jingkhwan myntoi, u la sngewsih shikatdei eh. Phi tip jia aïu? Ong ba ka Jezebel ynda ka la ïohi ïa une u lok jong ka ba u sngewsih eh, namar ba u duh ïa kane ka jaka. O me khuslai lei, ka ong. Peit shane ngan pynïoh ïa kane ka kper. Me wat khuslai, nga la tip ma nga. Ngam tip kumno kan leh. Ong ka ktien jong U Blei, hadien ba ka la pynmih ïa ka hukum ba ïa uno uno u bym kohnguh ïa ka aiñ jong u syiem, ïa uta yn lynthem maw. La buh ïa u Nabot ha jrong eh, ha khmat eh. Bad ka la pyrta, ka pynmih ïa kane ka aiñ da kaba saiñ da ka kti jong u syiem. Ka la lynthem maw ïa u Nabot. Nabot u la ïap. Bad kumne ka ong, to khie keiñ, shim ïa kane kaba me kwah. Jia aïu ki lok ba ïeit ïa U Trai? U la ïoh ïa kaba u kwah. Dei ka than ka nong bad kaba shyrkhei, kaba na ka ktien jong U Blei ka kren pyrshah ïa kata ka jinglong khwan myntoi ha kane ka jingim. Ki ksew kin jliah ïa ka snam jong me, kumba ka la jliah ruh ïa ka snam jong u Nabot. U sngew shyrkhei ban pyrkhat ki lok ba ïeit eh. Na kata ka daw lada don kaba kum kata, nga kynmaw ka don kawei ka sien. Tip phi ju sngew ne em, ka don kawei ka sien u tymmen basan bad u rangbah balang. Namar ba ïajan ka lyngkha, ïa kwah ban ïaknieh i jaka iba shipruh te, iba shiput. Tang na kata ka daw ba ïaknieh, ïa poi sha ka jingïashoh. Ïa poi ka jingïashoh. Ynda la wan uwei pat bym dei u rangbah balang lane u tymmen basan, u dei u riewdkhot ka balang, u ong, are ki tymmen basan bad rangbah balang, kumno kumne? Phi mut tang na bynta ine i daw shiphew phin ïaknieh, phin ïaleh, phin ïashoh, phin ïamynsaw haduh katne? Thret ki kyndit. Thret ki kyndit. Ka dei ka jingjia kaba shisha ki lok ba ïeit ha U Trai. Kane ka shah jia ha ka jingim ka jong ngi. Bad lada nga sngew dei ban ong ha kane janmiet, lada don kaba kum kata, ngin ïeh noh ïa ka. Bad ngin ong naduh mynta, haba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor ka ktien jong U Blei, haduh katne Blei u la trai, U Trai u la ïarap ïa nga. Sa ïa kaba kum kata ngan leh aïu ha ka jingim ka jong nga? Nangta ka bynta kaba bud bad kata ka long, shuwa ba ngan shong, bad kata long aïu ngi dei ban leh kum ki khun jong U Blei. Phi sngew dei ne em ban ong kumba une u nong, kumba une u briew jong U Blei u ong, haduh katne te U Trai u la ïarap ïa nga. Haduh katne te u la pynmanbha ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw ngan ong ïalade, katba jingim dang sah ngan shakri ïa U Trai. U nongrwai sha mynsiem u ong, katba jingim ka dang sah ngan shakri ïa U Trai. La sngew dei ban ong, hato ngi sngew dei lok ba ïeit ban leh ïa kata? Tang ban pynsah jingkynmaw ha ka jingim jong ngi kum ki khun jong U Blei. Ne nga la ong, ym te ban close ne ban khang noh ïa kane ka jingshakri Blei jong ngi. Ynda la kut kane ka celebration Jubilee ha ka jingdap 75 snem, nga sngew ban ong ka dei pynban ba ngin plie pat lok ba ïeit ha U Trai ïa ka lynnong kaba thymmai kaba ngin nang dei ban ïaid lyngba. Bad kaei kata ka lynnong kaba nga dei ban pule, lane kaba nga dei, kaba dang dei ban pule? Lehse ka lah ban long kawei na kita ka dei ka kam mission. Kam mission ka dei ka kam kaba kyrkieh haduh katta. Ka dawa ïa nga ïa ngi ban leh. Lehse ki don ki para mynsiem, ki mynsiem kiba kordor, kiba don hajan ha jngai jong phi, kiba donkam ïa ka jingmyntoi ka jong U Trai. Ki lok ba ïeit, ko ka balang hangne, Hato phi sngew dei ne em ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai kaba khot ale shi shiliang, to wan ïarap ïa ngi ki khun jong U Blei. Ale to wan ïarap ïa ngi. Kum ka balang ka jong U Blei, hato ngi sngew dei ne em ban kner ïa la ka jong ki kti ban leit ïarap na kata kiba donkam ïa nga ïa phi ha ka jingim ka jong ngi? Ha kane ka janmiet kaba mynta nga sngew dei ban ong lok ïa, ngin wan shaphrang. Ngin wan shakhmat ban tyrwa ïa lade. Nyngkong eh ban aiti ïa la ka jong ka jingim. Na ka bynta ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor. Hooid, kum ka balang ngim lah ban len ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi la pyrshang ban trei, ngi la pyrshang ban pyndep ïa kaei kaba U Trai u don ban khot ngi, lehse ban trei ruh ïa ki kam mission, hynrei dang donkam shuh mynta. Lada U Blei u kyrkhu ïa ngi, sa shisien ngan sngew ban ong, dang don bun bah ki mynsiem kiba kordor, kiba donkam ïa ka jingpynim, kiba donkam ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki, kane ka por. Nga sngew ban ong, kaba ngi dei ban leh noh mynta. Lehse lada U Blei u kyrkhu ïa ngi, lada ngi don ka spah ka phew, lada ngi don ka spah ka phew, nuksa ba rit eh, ngi don ka pisa ha bank kaba lait kaba tam na nga ba ngi pyndonkam ha ki longïing longsem ka jong ngi. Bad phin ong, ani shisha ka don kane ka pisa, bad ka interest jong ka ngan leh kumno shisha? Phin shu ong, to ngan shu buh noh ïa uwei u mission worker ban trei ïa ka kam ka jong U Blei. Namar da lade te ngam lah te, ban ïarap ruh ngam long, ban ïathuh khana ruh ngam long, ban rwai ruh ngam lah, ban leh kano kano na kata ka kam ka jong U Blei, to namar ba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim jong nga. Na kata kane ngan buh tang ïa uwei na ki nongtrei ban trei ïa ka kam ka jong U Blei. Lehse kata ka dei, uta u dei uwei na ki mat uba phi kum ka balang lane shimet, ka longïing longsem, phi lah ban leh ïa kane. Bad lada phin pyndon, nga mut ban ong, lada phin leh ïa kane, U Trai un sa pyndonkam. Hooid, ngim don ki sap ki talent ban leit wad ïa ki mynsiem kordor, hynrei U Blei u kyrkhu ïa ngi. Bad ïa kata nga sa ban ong ha kane ka janmiet ka mynta, ban tyrwa ha khmat jong ngi, jong u, ba ngin ïehnoh noh lok baieit ïa U Trai sa shisien ïa ki jong kane ka pyrthei, bad ba ngin kular ban shakri ban leh ïa ka mon ka jong U Trai. Bad U Trai u ong, U Trai u dawa ïa nga bad ïa phi, ba ha kane ka janmiet na ka bynta jong U Trai ngan pynïeng ïa une u mot kum ka dak ban pynsah jingkynmaw ïa ka jingshakri jong nga ïa U Blei. U don uwei u khynnah samla, hashwa ba ngan shong noh, u don uwei u khynnah samla. Bad une u khynnah samla u dei u khun bidong bishon jong kawei ka longïing longsem. Bad u dei une u khynnah samla naduh dang rit u dei u khun Khristan, la pynneh Khristan ïa u ha ka jingim Khristan. Tang ba namar u dei u khun marwei, khun ba don ba em jong ka longïing, na kata ka daw um da san eh ha ka jingim Khristan. Hooid, ki kmie ki kpa jong u ki dei ki briew kiba kit ïa ka kam ka jong U Blei, kiba ïa beh ïa ka kam ka jong U Blei. Tang ba ki kham klet ïa une u khun jong ki, ki kham ailad ïa u kat kaba pan ai beit, kat kaba pan ai beit. Namar ba ngi don ki kmie ki kpa kiba don kiba em, haba u bapli u khun u donkam te ai beit. Namar ba dei u khun marwei. Da kane ka jingïoh mon jong u, ka jinglong ka jingim jong u ka la sniew noh. U la ïa ngop, u la ïa im ryngkat, u la ïa ïaid ryngkat bad kane ka pyrthei. Bad haba u la ïa ïaid ryngkat bad kane ka pyrthei, dang man ka sngi, man ka sngi u ngop ha ka jingthala kiba har rukom, khamtam eh ha ka bam ka dih. Kumno ruh kumno ha kata ka jingim jong u kum kata, um poi pyrkhat. Bad ki kmie ki kpa ki bapli kim tip ïa ka jinglong ka jingim jong u khun. Kumne man la ka miet u poi ïing. Ynda haba ki kmie ki kpa ki ïohi ïa une u khun, balei khun, Hei sha u buaid hynrei khun balei phi sngew shitom, phi pang, phi leh da kumne kumtai. Ha ka jingïaid lynti kaba kum kata, ong kata ka jingïathuhkhana, mrad da sngewthuh u bapli une u khun u la kyrni ha ka bam ka dih. Bad kaba kham sngewsih bad kata ka long, u la ïoh pang. Ha ka jingpang kaba shyrkhei u la ïoh. Long ba ha ka jingbym tip briew la leit buh ïa u sha hospital da ki kmie ki kpa. Bad ki kmie ki kpa haba ki ïohi ïa u khun kumne, katno ki pait dohnud ïa u bapli u khun ba tang marwei. Ba la ong ba ha ka jingpang kaba kum kata, ka jingpang kaba la ban khia ïa ka jingim jong u, ka jingpang ruh kabym ailad shuh ïa u ba un koit pat. Bad dei ha kaba kum kata ka por, ha ka jingsyllok u la khot ïa u kpa bad ïa la ka kmie. Bad haba u la khot ki kumta baroh arngut, ki ïeng harud jingthiah hapoh hospital. U la kylli ïa ki kmie ki kpa, mei pa, nga sngew ïeit eh ïa phi baroh shi katta. Mei pa, phi la hikai ïa nga ïa ka jingim kaba riewblei ban tip shaphang jong U Jisu. Dei kaba sngewsih bad kata long ba haduh mynta ngam pat tip ïa uta U Jisu uba phi shakri. Nangta ruh u ong ïa ki ktien, hato nga ïohsngew ruh ïa kata ka jingong, lada ïa uta uba dkait halor jong ka diengphna, lada u kylla bamut, hato U Blei u dang lah ban map? U kpa mar shu ïohsngew ïa kata ka jingong, ki ummat ki jhaw. Bad u la jubab ïa la u jong u khun, khun ba ïeit eh jong nga, lada phi kylla bamut, U Blei u dang lah te khun ban map ïa phi. Une u khun ha ka jingpyrkhat u, mynta te ka jingim jong nga ka la wai noh. Haba u sngap ïa ka jingsuh jingthar, ka jingpang kiba don ha ka met jong u, sngew kum ban dkut noh. Ba la ong dei ha kaba kum kata ka por, katba u dang ïasyllok bad ki kmie ki kpa, u ïohsngew ïa ka sur kaba U Blei u khot ïa u. Lada me kylla bamut na kane ka jingim jinglong jong me, ngan pynkhiah ïa me. Bad ha kata ka jingsngew jong u ïa kata ka sur kaba ong kumta, kynsan kynsan u ong, Trai, map ïa nga. Nga la kylla bamut, lada men pyllait ïa nga na ka jingpang, bad ngan trei kein ïa ka kam jong me katba jingim jong nga ka dang sah. Ki kmie ki kpa ki la lyngngoh. Kaei kein, kaei kein ka sur kaba une u khun jong ngi u ïohsngew kat haduh ba u la ïai pyrta kumne. Pa ba ïeit, ong une u khun, hato U Blei u dang lah ban map ïa kaba kum ma nga? Hooid khun, hooid khun, U Blei u lah ban map ïa phi. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Long ba tang hadien katto katne sngi, une u khun u la ïoh map. Bad u la ïoh mad ïa ki kambah kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong u. Bad hadien ba u la mih na hospital, jia aïu, ong kane ka jingïathuhkhana. La ong ba u la kular ha khmat jong U Blei. U la kular ha khmat jong U Blei. Kaei kaba u leh, ka kam kaba nyngkong kaba u la leh, ynda u la ïoh ïa ka met kaba koit kaba khia ban leit wad ïa kitei ki paralok ki jong u kiba ju ïoh im ryngkat bad u ha ka bam ha ka dih, ha ka khlai ha ka tohtim, ha ka jinglin basniew baroh. Bad u la long uwei na ki shakri ki jong U Trai kiba pynim ïa ka mynsiem kordor ban wanrah ïa u ha khmat jong U Blei. Ki lok ba ïeit ha U Trai, kane ka janmiet ngi sngewdei ban leh ïa kata ka jingim jong ngi. Ngi sngewdei ban ong kumba u Samuel u ong, haduh katne U Trai u la ïarap ïa ngi. Nga long jingthaw thymmai, ong la rwai shisien, naduh ba la pynim ïa nga. Hato ngi dei ne em, ngi sngewdei ne em ban leh ïa kane? Tang kum ka dak ban pynsah jingkynmaw ïa ka jingïaid lynti jong ka balang ha ka jingdap jong ka 75 tylli ki snem. Nga la ïaid sakma na u, nga la ïaid sakma jngai na U Trai. Hato ka dei ne em ïa nga ban wan phai pat sha u, bad ban pynïeng ïa une u maw ha khmat jong U Trai, Bad ba ngan phai shadien bad shakhmat da ka jingkmen kaba khraw, ngan pynïeng ïa U Trai bad ban ong kum u nongrwai shisien: Katba jingim dang sah, ngan shakri ïa U Trai, ko ka balang ka jong U Blei hangne Laitnai. Katba U Blei u dang pynïeng ïa la ka jong ka balang jong u ha kane ka jaka, shakri bad pyndep hok. Bad ynda haba ka jingkhot kan long, ong u nongrwai shisien, ngan ïoh ïai long lem bad U Trai junom la junom. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Mynta ngi don hangne arngut ki tymmen basan, ki tymmen basan ki Pyrwa ka balang Wahiajer bad tymmen basan Diwyrlapi ka balang Sohphoh. Ngin ai phi kine ki mementos, kin sngewbha pynbiang ïa ki wat la long ka jingai kaba rit. Ki namar ba ki ka khapngiah, ki tymmen basan Pyrwa ki shu ai nga, bad na bynta ki tymmen basan Diwyrlapi, kyrpad ki tymmen basan ki Pyrtuh, kin sngewbha ban shim ki ban ai ïa kine ki mementos. Ngin kyrpad ïa ki tymmen basan ki Pyrtuh, ngin ai ïa ki tymmen basan ki, ai, tymmen basan Diwyrlapi na ka balang Sohphoh. Da ka por la poi sha kut jong jingshakri jong U Blei ha kane ka nohphai jong ka sngi. Ngi pynpaw jingsngewnguh ïa i pastor ba la ai khubor jong ka ktien jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka janmiet. Kan long ka bor bad ka jingïarap bad ka jingpynkynmaw ruh ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kiei kiei kiba U Blei u la leh phylla ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ai ba ka ktien kaba la ïohsngew lyngba ka janmiet kan long ka bor bad ka jingïarap ïa ka jingim jong ngi haba ngin phai dien haduh katno U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa i pastor, ïa kaba U Blei u la shaniah ban pyndep shibun ki kam ha ka jingshakri. U Blei un pynïoh ïa i pastor ka met kaba koit ba khiah bad khamtam ïa ka jingstad shemphang ba ngin lah ban ïai bteng ban shakri U Blei ha sla jaitbynriew. Bad U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh katba ngi don ha ka jingshakri, haba ngin mih na kane ka por, ngin mih ryngkat ka jingkyrkhu ba dap kyrhai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Sa shisien na ka liang jong ngi kum ka balang Wahiajer, ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka balang hangne Lyrnoi lyngba ka jingpynkhreh jong phi ka Jubili. Ai ka long kaba jop, ka Jubili ba kmen, kaban thaw thymmai ïa ka jingim jong phi kum ki khun jong ka balang. Ba ngin duwai ruh ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi lyngba ka jingpynkhreh. Lada long ka mon ka jong u, un ai ïa phi ïa ki met kiba koit ba khiah, naduh ki nongshai ba ïeit jong ngi ki pastor bad ki khun jong ka balang baroh, ha phin ïoh ban pyndep ïa ka jingkmen ryngkat lem bad ka jingïaid ha ka jingïaid bad jingpynkhreh ïa kane ka Jubili. Bad ha kane ka por pynwai noh ïa kane ka jingshakri, ngin sngewbha ban khot lang ïa ngi sa shisien baroh ki khun jong ka balang ba ngin wan biang ha ka jingshakri kaba sa ïoh ha ka por nongshiteng. Ha kane ka por pynwai jingïaseng jong ngi da kaba ngin khot lang, da kaba ngin khot ïa ka choir jong ka balang kiban ai ïa ka theme song jong ki ha kane ka por. Bad hadien ba kane ka theme song, ngin sngewbha ban khot ïa i Pastor Silver Sngi, ïa sngewbha ban pyllait ïa ngi na ka jingkyrkhu pynwai. kaba wai noh jong kane ka jingïaseng lang ka jong ngi hapoh kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, A Blei, ryngkat bad ngi kum ka balang ha Larnai bad ka balang na Wahiajer kum ka balang kmie. To da ai ba ka jingïeit ba U Blei U Kpa, ka jingai ei U Jisu Khrist, lem bad ka jingïasyllok Mynsiem Bakhuid, ba to ai ba kine lai ha U Blei kin long lem ryngkat bad ngi kum ka balang ha kane ka jingrakhe dap 75 tylli ki snem. Bad long lem ryngkat ruh bad ka balang ha Wahiajer. Long lem ryngkat ruh naduh ïa u shakri u jong me, u la pynïoh ha ngi ïa ka jingbam mynsiem lyngba ka ktien kaba khuid bad kaba donbor ka jong me. Bad long lem ryngkat ruh bad ngi kum ka balang bad kumjuh ïa ki rympei ïing kiba don hapoh ki jong ka, bad ïa ki khun ki jong me ruh kiba don syiem me kylleng ka pyrthei, naduh mynta sha ka rta ba bymjukut la ka rta. Amen.